ngira lagi ketisha mi ko try try kung kadak bang imani ya mi ko try pedang ya kecing mani ki kun ki chang mi ko try hang ning idang imani ya mi ablay imani shakaba kala bayanda la bayanda imani yame imani yame Mela mo blay bakra mo blay ubadan bo Mat mela mo blay ubayay ne kutruay
Jisu ba ye. Jisu ba kodo. Melang mami ko tayo mosyang ko tayo gipor sa kachingi gipor ki ba kem khat ko tayo. Melang mami mosyang melang mami kakut ba sem chagi ko tayo. Oh malagi por ngi khat ngi nyai khat ni ko tayo. Mem jilende no ngi ko tayo. Oh shalabayase. Nashanga ka ket ko tayo. But me let kat ba me mon na blay kat chone ko. Imane ya me ko twa. Shalamayande. Yahweh. Yahweh. Ancient one, yet you're here today. Ageless one, changeless one, showing love to all generations. Show us your glory, oh Lord. Let your goodness pass before us, right before our eyes. Bangin your money, bangin your money, bangin your demo, bangin your burden dry. Yahweh, Yahweh,
Adonai. Imani mi ubam jukela ubam jurem melang ubayay ne ko try nado kapating benri ko pala let no ko try bat mayay ne hado kani kasi hado kani ka lama ko try me pen pau ka chilo yay ne ka jongi shangi ki ko ki chong ko try Korolobo kande sharala baba bayande amen amen hallelujah you try ki try but you sim ki sim Jesus. Kajing don kajong ublay kadon hakani kajaka. Pat ngi aingu yo ublay shisha man la kapor hakabangi ya wan lang banya seng lang bandon hakajing don kajong ublay udon. Bat nganget scam ru hakani kasngi udon hakabaun kren shaki donut ki jongi. Bat tu ai ba kita ki donut ki jongi kinlong ki bla play. Shaka ei ko ba utrai ukwaban kren. Bat habang iyo asngaw ka katin ka jong ublay. Nginum silong tang kita kibayo asngaw ya ka. Henry ngin long kita kiban apply ya ka katin ka jong ublay haka jing im ka jong i ka baman la kasngi. Amen. Nga ay ngu yo ublay nam takani ka por haka bangala bangan wan bangan yeng hapring jong ngilang baro haka ban ay ka katin ka jong ublay. Shisha nga yeng hang ni am da ka bor ka jong am da ka jingla ka jong mana ka por habang nga day bangan kren nga jukan mau ya kaktien ka ba nga yo ano utray hakapor ka ba nga rang sedang bangan yang ningkong hakaba utray wong I will feed the flocks hakapor ka ba nga hakata kapor wong try kumnungan yang kumnungan kren ayungan kren Henry nga yo ay kaktien ka jong ublay na ka kitab Isaiah ka ba I will feed the flocks nga siday tang kata kasur bat hakani ka singiru nga yang ngalong tang kata kasur bat utray udan hakaban besaya ki mensim ki jongi amen nga ay nguru ye apostle pastor Danny ki ba ay nga kani kalat hakabang laban yeng ban ni sami ka ktin ka jong ublay shisha habang ipet hakajing im ka jongi ngiyo i baki por bat ki ayom kilong ki badan kam hakajing im ka jong ubriw ba wat ru hakajing im jongi kum ki kristan ngiyo i baki por bat ki ayom kilong ki badan kam bat habang iped ngiyo i ba ublay utray haki por bat ki ayom habang iped siya ka shiti jong ki nong Galatia ka linong ka basaw ka dekot ka basaw kani ka shiti ka ba upol utho siya ki nong Galatia ka ong Henry habala ja ka ya ka babyang ublay ulapa ya la ukun ya ubalaka na kabriw ya ubalaka hapo ka hukum ihang ni ko ong haba kaya kala ja kaya kababyang kamut kadon ka por kabaday ka ayom kabaday but haba kata kaya kalong kababyang ngiyo i ba ublay ulapa ya ukun jong u Jesus Christ hakabaun one siya ka birthday. Ngiyo iru ha ka gospel kat kumuyonis ka linong ka baar ka dekot ka basaw. U Jisu ulaong ha ka Mary. Nga don kam ayu bat pa ko ka briw. Ka por jong nga kampat poy. Sngap uang nga don kam ayu bat pa ko ka briw. Ka por jong nga kampat poy. Hang ni ngiyo iba kadi ka to ka jingja ha ka ba kawan kalas dang banlun but ka Mary kalaong ba unle Henry u Jisu hang tuong padon kam ayu yang aku kabriw ka por jong nga kampat poy
hang ni ngi ngau thu ba u blei u trei hakaya bat ka por ka jong u kadon ka ya kadon ka por hakaba ma u trei bat ka tien u blei ka ya thu shangi ba ka don ka ayom ya ki e baro bat ka por ya ka jingtmu baro hapo ka beneng haka kitab Ecclesiastes ngiyo ka bala tho ya kata bat kalong ka badon kam ba ublay un ai hangi iway pa iway ru ya kita ki kamat ki bakin jam mensim kanang bangin yo ya kini ki por bat ki ayom bat kumjuru bangin don ya kata ka jing syempang bat bangin don ya kata ka jing sngotu syapang kita ki por syapang kini ki por ki bangingi im ngi don kam haka bangin sngotu bat bangin syempang larangi pet kat kum na ka kitab ka beningkong jong ki chronicle ka lenong ka bakhat ar ka dekot ka balai pu ar hang ni ngi yo ya ki kun jong u isakar ki badon ya ka jing syempang haki ayom bat ban sngotu ya ki por ngin pule ya ka ni ka kitab ka beningkong jong ki chronicle ka lenong ka bakhat ar ka dekot ka balai pu ar kaktin jong ublay ko ang bat na ki kun u isakar ki briu ki badon ka jing syempang haki ayom ban sngotu ya ka ba ki Israel ki day ban le ki rangba jong ki long arspa bat ki para jong ki baro ki long haka hukum jong ki kane ka dukhat ka yathu shangi syapang kini ki kun jong u isakar ka ong hang ni ba kita ki kun jong u isakar kilong ki ba syempang hakata ka ayom bat ki ba sngotu ya ka ka ba ki day ban le amtang ba ki syempang henry ki da tepru ayu bakin le bat ki donru haki ya kata ka jing bishar ka ba day ka jing bishar ka ba biang bat na ka ne ka kitab ngala ai kerteng ya kani ka jingkren ka jonga ka jing syempang ban sngotu ya ki por bat ki ayom ka jing syempang ban sngotu ya ki por bat ki ayom ha kani hi ka lenong larangi pet kani ka lenong ka bakhat ar nadu ka dekot ka ba ar pulai hadu ka dekot ka balai pu ar ka Bible ka ai shingi ya ki jingken jong ki rangba ki bela king atiar na ka benta ka thama ki bela wan shau David ha Hebron kanang ban pen pai no ya kata ka hima ka jong usol shau David but ha kata ka jingken ka bela ai ha kane ka lenong ka bakhat ar jong ka kitab ka beningkong jong ki chronicle ngiyo ba hang tu ko ong ki kun jong u Juda ki long henriu hajar praspa kamot kata naka tribe naki kun ki jong u Juda ngio hang tu kita ki rangba ki belawan ki ba king atiar ki balong lakloi ban let syakathma ki long kumba henriu hajar praspa bat ki kun ki jong u Simeon ki long henyo hajar shispa bat ki kun jong u Lebi pat kilong saw hajar henrius pa nang tapede kidan sa kiriu pau nam kum u Jehoyada ubalong unong yalam udan sa usadok ubalong usamla ubaklan bat usamla ubashlur nang taki kun ki jong u Benjamin ki badan lai hajar ngot bat hang ni ru ngio kidan sa kumba arpo hajar praspa ngut ki kun ki jong u Ephraim bat kat pra hajar ngut ki briu ki belong tang shiteng na ka jad Manase bat ladangi ken lang ya kini ngi syamba ki don palat ya ka henriu pau hajar ngut kita ki rangba ki bawan ki balong ki bakloi ban king atiar ban let sya kata kathma ban pen pai no ya kata ka hima ka jong usol sha u David kanang ba u David un yo ban syong ha ka ket bat ban sin shar hangta bat shu hadin ka ni pede ngiyo ba ka record ne kata ka jingken jong ki kun u Isakar kalawan hadin jong kini ki henriu pau hajar ngut ki briu ki bala list ningkong ka record ne ka jingtho syapang jongki kala ya per na kini ki brio ki bla kedaw ningkong
Yakini ki henriu pau hajar ngut ki briu balak do hadu nadu ka dukhat ka ba ar pulai hadu ka dukhat ka balai puar ka yathu bakilong ki balak loy ban let sha ka thama bar kata ka long ka babha henrei kampat biang tang kata habangin pule biang mongin pule biang ikan ni ka dukhat ka balai puar ka ong bat na ki khon o isakar ki briu ki badon ka jing shampang ha ki ayom ban sngo thu ya ka e ka ba ka Israel ka de ban le ki rangba jong ki long arspa bat ki para jong ki baro ki long ha ka hukum jong ki hang ni ngiu iba kita ki rangba ki don tang kumnu tang arspa ngut hot ki don bat kita ki long yeng ki long sem ki jong ki henrei ngiyo i bakini ki briu ki per hot ki la banyale athma ki long ki baslur henrei ki don pade ya ka ka ba per na kitei ki henriu phau hajar ngut ki bla batai ningkong ngiyo i bakini ki briu ki don ya ka jing shampang ya ka por ne ka ayom ki don ya ka jing shampang ya ka por ne ka ayom ka ba pinpau ba ki long discerning ki la ban bishar ki don ru ya ka ta ka jing yo i ka ba shy ki la ban yo i ki la ban perceived but shem ya ka jing shisha ka ba ki wei ki briu kim la ban don ka ba arpat ka ba ngiyo i na ka ni ka dukhat ka ba lai pu ar kabakini ki khon ki jong isakar ki don kalong ba ki sngo tho ya ka ka ba ka Israel ka de ban le hakum kata ka por kini kim shu hun ban shu shong henrei ka jing yo i jong ki ka pilong ya ki bakin sngo tho ya kata ka ka ba ki de ban le Bat ka jing shisha ka baki sngoto ka penlong yaki bakin shim ya kata ka senjam ha ka bakin addressed ya kita ki por ki ba maki ki im. Bat kalong kumju ru yangi. Amde yangi bangin shulist ha kata ka kinhon shipai ka jong ublay. Henrei ngidei ban don ya kata ka jing sngoto ya ki por. Ngidon kamban don ya kata ka jing sngoto ya ki por ki bangingi immenta. Ngiyo i baki kun ki jong isakar. They stood out. Kilong pair na kita ki wei na marbele ki they tang maki ki badon ya kata ka jing sngoto ya kata ka jing shampang ya ka por. Kilong tangmaki kibadon ya kata ka discerning mind kata ka jingmut kabala ban bishar but day tangmaki kibatep ayu baki day banle hakum kata ka por kani ka pini baka jing shampang bat ka jing sngoto kalong ka bam juk hamdon kadon tang hakata ka donut bat tang hakata ka jing perkat jong ki katu kat ningut kibreo Bat kane kalong ka jing dwai. Ba mangi iwei ru ki ba don hakane ka jaka. Kumjo ru ya kitu ki ba pet. Leng ba ki social media. Ba ngiru ngin long kita ki ba ki. Bat ki ba yad da ka jing shampang. Bat ki ba don da kata ka jing sngoto. Ya ki por bat ki ayom ki ba mangi ngidon minta. Larangim sngoto ya ki por bat ki ayom. Larang ngimtip kipor ki bakum nungin em nginum nang na nginum tip baka day ayu yang ibangin le nginum sngoto namar bang ngimtip te kapor ka bakum no ka ayom ka bakum no habang ngim sngoto habang ngim shampang kamot nginum la ban sngoto ayu ka day yang iban le hakum kane kapor Bat ngin syukut hakabangin le lani hakabangin num le lani larangin le ru kamut kalaban bakla kalaban long kabamday yangi hakabangin le but ngila ban syupen sep no ya kita ki opportunities ya kita kilat kiba ublay uay syangi but nakabentakan ni kapor kabangidon minta Larangim sngoto ngila banduno
ya ke ka ba ublay ukwa ban le ngila ban duno ya ke ka ba ublay ukwa ban tray lingba ki jing im ki jongi namar bangim sngoto namar bangim tep ngila ban duno ya kita kilat ki ba ublay u ai shingi ngila ban duno ya kata ke ka jing wan jingo ka jong ublay ngila ban duno ya kata ke ka ba ublay ukwa ban tray lingba ki jing im ki jongi klem ka jing sngoto ya ka por la shipen le no ya kilat ki bangi yo but klem da sngoto ya ki por ki brew ki im foolishly kamot ki im ha ka jing biet kim don ka jing stand ngiyo ha ka shiti shikinong Ephesus ka lenong ka basan ka dokot ka bakan nyo hang to ko ang nabakumta to wat long pi ki babiet henry ki ba shampang ka ka mon jong utrai ublay ukwa yang ibangin umlong ki babiet ukwa yang ibangin shampang Syapang kita ki por, bar ki ayom, ki ba mangingiim. Ngiyo iha ka gospel ka jong Lukas, ka lenong ka bakhat ar, ka dokot ka ba san pusaw hadu san pun riyo. U Jisu ulang critical, ya kata ka pateng ka jong u. Namar kata ka jeng bamla ka jong ki, ban sngoto, lani ban bishar, ya ka por. Bat ula kren ya kini ki kentien siya ki patba. Wang haba pila yo lo o ba mi na sepngi kumni rupi ong uslap kertep unwan kajakum taru bat haba kal na siya tiye ka be piong kan sa shit kerang kalongru pi ki ba arsap pite ban bishar tu ya ka khamat jong ka kendo bat jong ka beneng henry kumno ba pemnang ban bishar ya kani ka ayom u Jisu hang ni uang usneng yaki kam tam namar bakila long influence da kita kijing hikai niam kiba tenrai hadu bakila duno ya kata ke ka badon hakmat jongki uta Messiah ubamaki ki puli haki sinekop baro shikata haka jing em ka jongki udon hapdeng jongki henry kim shim lala ban bishar ya kata kapor kim shim lala ban itu yo ban kim shim lala ban bishar ya kata kapor kabama udon hapring jongki kila ban sngotu ya kita ki baca saudong jongki kita ki natural things kata ka jing shit jong ka sngi kata ka jeng wan ka jong uslap ka jeng be jong ka ler ki sngow thu ya kita ki henry kim sngow thu pade kim nang kumno ban bishar ya kata ka ayom ka baki kidon nyo iha ka gospel ka jong Lukas ka lenong ka bakat kandai ka dokot ka basaw puway hadu ka dokot ka basaw pusaw u Jisu uyam na ka benta ka Jerusalem namar ba kamshim la itu ya ka ayom jong ka jing wan jengo ka jong ka ngin pule ka gospel kat ko Lukas ka lenong ka bakat kandai ka dokot ka ba saw puway hadu saw pu saw ko ong te kat ba ulapoy hajan haba ula kmi ya ka shnong ula yam na ka benta jong ka uda ong lada palatep maparu shisha hakane ka sngi ya ki ru ki badaya ka jingsuk jongpa henry minta labori ya ki na ki khamat jongpa na baki sngi kin ja hapa baki nongshon jongpa kin ya ti kharai saudong ya pa bat kin ya ker tawyar ya pa bat kin ya set kut ya pa barok saudong bat kin ya penkelon ya pa bat ya ki kon jong pa hapo jong pa bat kin om ya ino hapa ya umau halor umau na ba pam shim la itu ya ka ayom ka jeng wan jengo ya pa u Jisu uyam na ka benta ka Jerusalem na marbele kam shim la itu ya kata ka ayom ka jeng wan jengo ya ka u apostle Paul ru ukren siya kani ka ju ka pateng
bakin ngau tu bat bakin syempang ya kata kapor bat ki ayom. Nyu iki kun jong u Isakar ki don ya kajing syempang ban ngau tu ya kapor. U Jesu usneng ya kata kapateng ka jong u bakim nang ban bishar ya kata kapor. Bat hang ni nyu iwat u pol ru u maham. Ya ki banget ha ketu kapor bat wat yang iru menta ha ka bangi dei ban tip ya kita ki por bat ki ayom hi ha ka shiti shiki nong rom ka lenong ka bakat lai ka dekot ka bakat wei hadu kat saw u pol u maham u ongkum ni bat ya ka ni ha bangi itu ya ka ya ba menta la dap yang kapor yang i ban kejot na ka bayotia na mar menta kajing penem ka kam hajan yangi ya ka ba menba ngilangen kamet kata kala nang dirno shibon te kasngi kala jan na markata tungin ya bread no ya kita ki jingle jong ka jingdum bat tungin ya king no ya ki atyar ka jingshai tungin ya dale don akor kumba ha persya kasngi am ha ki jinge dikiat kenwen bat ha ka jinge buat am ha ki jinge kai kentei bat ki baya nuti jaklia am ha ka baya mai bat ka baya pihun henrei to kopi ya u Jesus Christ uba utrai bat wat sumar suker lupa ya ka jong ka do kanang ya ka ban penbrai ya ki jing kwa baman jong ka u Apostle Paul, u ai, ya kani kajing maham. Kalau kajing maham syangiru, bangin ngau tu, bakani ka ya ka bangingi im. Hang ni uang ba kamet kan sawan, kasngi kan salet no. Bat bangin nang kumno bangin im, ngin bread no ya kita ki jaklia, ki badan haka jing im ka jongi, bat bangin kup no ya ukris. Nginum sumar suker ban penhun ya kata ka jeng brai jong ka do ka jongi henry ka de ka por yangi ha ka ba ngin kup ya ukris ha ka jeng im ka jongi ha ka gospel kat ko Lukas ka lenong ka ba arpuwe ka dokot ka ba arpu prabat lai puwe ru ko ong ti haba kini ki ru kilas dang ban jalong to kmet bat tumit yalaki kli na baka jeng lat im jong pi kala hajan kumjo ruma pi anda pen yoi bakala ja kini ki ru to pen tep baka hima ublay kala jan kumno ngin ngau tho ya kata ki por ki bangingi im menta kumno ngin don ya kata ka jeng ngau tho ya ki por ki bangingi don menta ngin la ban ngau tho yakini ki por bat ki ayom ki bangi don menta da ka bangi pet ya kita ki jingja ki badan saudong ki jingja ki baca saudong jongi bat om tang bangi supet yaki henry ngia nu jor ngia pet alongside ringkat bat ka ktien ka jong ublay namar belay ka ka ba ka ktien ka jong ublay kala tho ngio i baki ja nginum supet tang ya kita ki bangyo i ha na ki kubor na ni ki bangisyo i ya ki opinion jong ki we henry nginu jor ya kita ki jingja bat ka baka ktien ka jong ublay ka kren na ni ka baka ktien ka jong ublay ka tho bat ngin pet ka baka ktien ka jong ublay ka kren sya phang kini ki por ki bangingi immenta nyu i ka baningkong ka jingpen scam ya kita ki banja hasua ka jingwan u Jesus Christ ki baca saudong jongi ngiyo i baki long kita ki jingpen scam ya ki banja hasua ka jingwan ka jong u Jesus Christ tungin ya pai bat nga sa ka gospel kat ko mo Matthias ka lenong ka ba arpu saw ka dokot ka ba lai hadu ka dokot ka ba pra ka gospel kat ko mo Matthias ka lenong ka balai arpu saw ka dokot ka balai hadu ka bapra ka tien ka jong ublay ko ang te haba udang syong halor ulum ki olip ki senran ki lawan ha ujar ki ong tu ya thu hangi lano bakini ki ru ken long
bat ka ba kumno ka dak ka jingwan jongme bat ka ba wai no ka ne ka perthei te u Jisu ula ya thu bat ula ong haki to sumar ba unuru on syukor ya pi na ba bon kenya wan haka kerteng jonga kida ong manga uba ukris bat kin syukor ya shibun bat pensa yo ngau syapang kitma bat ki jingbna ya kitma to sumar pi wat ngau kuslai na ba kadai ba ki ne ki e baro ken long henry ka bakut kampat laja na baka kenja benriu kan yeng yele ya ka kenja benriu bat ka himaru ya ka hima bat ken long ki nem sniu bat ki jing yap temru bat ki jing kenyo jumai hashibun ki jaka henrei kini baro ki long tang ki jing sedang ki jing jenjar bat yo i habang ia nu jor ya kita ki ki pecah saudong jongi bat kane ka ketien ke jong ublei ngiyo i ba kini ki ja bat hang ni kini kisenran ki ong ka ba kumno ka dak ka jingwan jongme bat ka ba wai no ka ni ka perthei kini ki ba ja saudong jongi menta ki long kita ki jing pens kem ba kata ka jingwan ka jong u Jisu kala hajan ka pens kem ba kini kin ja hashua kata ka jingwan ka jong u ngiyo i ya kitma ki jing bena jong ki thma ngiyo i ki jing sneu ngiyo i kita ki jing le hapreng ki jat benri ngiyo ngau kita ki jing knyo jumai kita ki ya hap bar ka ka baka ktien ka jong ublei ka kren bat ngiyo habang ngiyo ngau syapang kini bat menta kamde yangi tang bangi shiyo ngau henry ngiyo i ya kini baki ja tungin ngau thu ya kata ka por bat ka ayom ka bangingi em bat kine ki ja hashua ba ukris unwan bat ka khot ka ba pra ka ong ba kine kempat la ban nu jor bat kata ka ka ban sadang wan hang tu kong henry kine baro kilong tang ki jing sedang jong ki jing jenjar bat ki ba kham shirkai ken ja kat ba ki sngi bat ki snem kendang yan Hoat u Jisu ula kren shai haka dekat ka balai pun riu jong kani ka dekat kat kum ka gospel Matius ka lenong ka ba arpusau ka dekat ka balai pun riu hang tuang ba syapang kata ka sngi bat kata ka poru amdan betim henry ki angel lamne ki angel habneng henry tang ukpa ula dia tu shangi ba kani ka sngi ka long ka ba kumno hashua ka jingwan ka jong ngimtep lano kata ka jingwan ka jong ukan kan ja henry ula batai shangi ba shua kata ka jingwan ka jong u kini ki kin ja u Jisu ula banwan menta kala ban long menta ubnai kala ban long menta usnem kala ban long hadian sans nem shi pos nem henry ngi don kam ka ka bangi de ban sngotu ka long ba kini ki jingja baro ki peni bakata ka jingwan ka jong u kalajan ngin mla ban batai namar bele ka jingken ka jongi ya ka por ka ya per na ka jingken ka jong u blei ka ktien ka jong u blei ka ong haka ar petras ka lenong ka balai ka dokot ka ba pra ka ong henry ya ka ne ka way what glet ko heb ba it baka way ka sngi ka long bat utrai kum shi hajar snem but she hajar snem kum kawe kasngi ka jingya ken jong ka por ka ya per ka bangingi ken but ka ba ublei u ken ka ya per henry ka ka bangila ban ong menta ka long ba lada kita ki jingja ki ba u Jisu u ong bakin ja hashua ka jingwan ka jong ka concern ka jongi ka long bangi day ban penkre ya ladi menta kadai yang ni bangin pen kre menta bangin ong ba ngin sa pen kre hadien shi benai hadien shi snem bangin ong bangin sa pen kre anda ngilakam yat ka karta ka jongi anda ngilakam la bangin lumspa anda ngilakam la bangin long haka jing em ka jongi kadai menta
yang ni haka bangin penkre naka benta kata ka jingwan ka jong utrai na bangim tip lano kanja kaktien ka jong ublay ko ang ba unwan kumunong tu jia tu lano ba unwan shiki yeng ki jongi bantu kalong kumjuro na markata ka daw ka don kam yang iway pe iway habang iyo i yakini ki jingja ki baja saudong jongi to ngin sngoto baka por ayu ka bangingi day banle menta kalong bangin penkre yalade penkre menta ngin ka jing ka jongi kumbaka ne ka sngi ka day ka sngi ka bakado yangi bangin we will live each moment, every moment. Manla kam kelemat, kumbaka ta kalong kabakut ya ka jingim ka jongi. Kaday yangi hakabangin penkre bat bangin syarai minta. Ka gospel kat ko Matius, ka lenong ka ba arpusaw ka dekot ka ba saupu bat saupu saw ko na markata tu syarai na ba pimtip haka numa kasngi ba utrai jong pi unwan yakani pitip balada utrayeng ulatip haka no ka por ba unwan unong tu undala but am da sha ban prat yaka yeng jong naba kumta piru to long ki bala kloy naba haka por ka ba pimut uwan ukon ubriyo haka por ka ba ngimpoy perkat ula banwan hakum kata kapor larang ngim lap simpen kre ya ladi kamut nginum yo bentalang haka bangin ya syam badu nginum dan bentalang haka bangin ya kendo badu kajing husyar jongi naka benta ka jingwan ukris kadai bangin long kibayai ne hau kris syabar no ngin yai sa hau ngin yai ne hau ban naka benta ukris naka benta yalade ngin naka benta chongo bat bangin long la kloy haba ukris unwan kata kasngi kanum lap yangi kumunong tu kidak kisyen kipini bakata ka jingwan ka jong utray kalahajan bat ka day yangi bangin penkre yalade tungin kindet nakabayo tiya larang ngila sius ngaw milen ngilas ngolong familiar bat kata ka kintin ban ong ba ulajan ban wan lesing ngila ong katasnem ngila apa ngila sius ngolong milen bat lesing ngim pikir bat ngim husyar yang taka jing ka jongi henry hakane ka sngi ngakwa ban penken maulang yang iway bat to ngin long kita kiba husyar to ngin long kita kiba pikir bat to ngin long kita kiba syarai ngin num yo tia henry ngin syarai ngin penkre yalade bakata kasngi haba unwan iway pe iway nangi ngin long kita kiba long la kloy hakabanya syambadu tokin kendet nakabayo tia tungin kejot tungin yad haka jengkot bat haka jeng penkentang yalade tungin berat no ya kita ki bas no reden haka jeng ka jongi ki ba penwet ya kata ka jeng ya lenti ka jongi tungin berat no ya ki ngin no ya kita ki jeng mlen ki jeng le ki bangingi le kita ki jeng brai ki bangingi penhun haka jeng ka jongi tungin berat no ya kita bat tungin ka jing ka ba penkot ka jing ka ba penkentang yaladi ka jing ka ba penkerpang yaladi bat tungin IT habang inang bangin IT yaladi sya ublay utrai ulang ma uta uban penkot bat uban penkentang yangi to ngin pikir to ngin husyar to ngin syarai bangin kata ka jing ka ba kot ka jing namar utrai wong bau kwa ban wan nakabenta kata ka balang ka bakot ka balang ka baklem don kata ka jing ka jing to brai haka ka jing to bria haka ka bam don ya kata ka jing tepop
Henry ka balang ka bakot, ka balang ka bakentang. Bat mangi ngilong kita ka balang. Iway pi iway nangi. Ngi penlong ya ka balang. Tungin long kita ki bakot. Haka bangin ngilong la kloy bangin ya syembat u. Ngiyo i baka por ka bangi ngi imenta. Ki ki baja saudong jongi. Ki penskem. Ya kata ka jingwan ka jong utrai ka bralong hajan e. Nang ta ka ba arpan. Kalong bangi day ban sngoto. Baka day ka por ka bangin penrit yala die hakamat jong utrai. Bangin wad ya ka jing isnay ka jong u. Ngin sngoto baka ni ka por ka bang ngingi immenta ka day ka por hakaba ngin penrit yala die. Ngin wad ya ka kamat ka jong utrai. Ngiyo i haka kitab ka ba ar jong ki chronicle ka lenong ka ba hinyo ka ba khat lai ba khat sao hang tu ka keren ya kata hakaba ngi haban penrit yala die ngi haban wad ya ka kamat ka jong utrai. Hi ladang ngi don kata ka jing sngoto ya ki por ngin tem ba ublay ukot yangi hakabangin penrit yala dia. Ublay ukot yangi hakabangin wad ya kamat ka jong. Ublay ukot yangi hakabangin penlut kambon ka por bat u. Bat bangin pai no na kita kilenti baman ki jongi. Bangin kelano ka bamud. Hi kata ka ke ka ba ublay ukot. Kata ka ke ka ba ublay ukwa yangi. Bon yangi ngila shilong bon kam da ki ki be day bat kanika do. Ngila bon kam bat ki be day bat ka pertai bat ngim don por bat ublay. Ngim don por namar blay ngila shu bon kam tang ki be day bat kanika jing em ka jongi ka ba man la ka singi. Henry kat kum na kani ka kitab jong ki chronicle ka ba ar. Ngis ngoto bakini ki por ki bangingi ementa ki por ki ba ublay ukot yangi haka bangin don ha senda jong u bangin don ha jan jong u haka bangin penrit yala di ngin wat ya ka kamat ka jong u kaya tu yangi bahaba ki don hi kan ka kitab ka ba ar jong ki chronicle ka lenong ka ba hinyo ka khot khat lai khat sao hang ni kaya tu yangi kong ba haba ki don ki ba wan banja hakari ka ka ba ki breu ki le akum ka to ka por kalong ba ki sngo tho ba ka dei ka ba ki haban ne ki breu jong ublay ki wad ka kamat ka jong ki penrit yala de ki duai ki panma pe kita ki pop ki jong ki kala ka bamut bat haba ki le akum ta ka don ka jing penkhia ka wan ka jing penkhia Bat kiniru kide kita kipor kibangingi emmenta kipor hakiba ublay ukwa yangi kom ki kon ki jong habang iyo yakini ki jing sneo ki badan saudong jong habang iyo yakini ki thama ngiyo yakini ki jing yap ngiyo yakiti ki jing bamman ki jing sneo ngiyo yakita ki jing bamsap ngiyo ki baja ha saudong jong kamde yangi tamangin shushong mangin shuped Henry ka day ka poringi hakabangin le ka day ka poringi hakabangin wad ya ka kamat ka jong utrai ka day ka poringi hakabangin penrit yala di ngin duai ngin panma na utrai ngin kala ka bamud kamday ka por hakabangin ya tainya lani hakabangin ya bishar lani bangin ya kren ya kata ka jing bamla ne kata ka jing bamdan kajing kit clear jong kita kinong sensyar ki jongi dan kita ki brio ki badan hakabor kamday kata ka por kabangin ya keren ya kata henry ka day ka poringi hakabangin let haki khosiu ki jongi hakmat jong ublay bangin panmap ngin yeng amtang na benta yala di henry ngin yeng nakabenta ki bahayeng ki bahasem ki jongi ki marjan ki marpa ki jongi ngin yeng nakabenta kinong sensyar ki jongi ngin yeng nakabenta ka imlang ka salang ka jongi bar ngin yeng nakabenta ka ri bar ka jat ben riu kamday ka por ka jongi bangin bishar bangin syakren banong ba ha kimla kilong kumni kilong kumtai kaday ka poringi hakabangin don haki kosi ngin ra yaki hakamat jong ublay bar habang ile kumta ngin yo yaka jeng penkia ka jong utrai
ka ri ya ka jat ben reu ka jongi ngen yo i ya ka jing trei ka jong blei ka dei ka por yangi ha ka bangin let ha ki kho siu ki jongi komba une himaya ule ka dei ru yangi bangin sngosi bangin yam une himaya haba kitu ki briu ki la let ban ya thu sha u sha phang ka jing tua jong ka ta ka kenro ha Jerusalem bat kumno bala thang yak ta ki khardop da ka ding une himaya ya kren henrai u yam u let ha khmat jong u blei u dwai nga kwa ban puli ya ka ne ka jing dwai ka ba une himaya u dwai tungin let sha ka kitab jong une himaya ka lenong ka ba ningkong ka de khot ka ba saw hadu ba hinyo hane ko te haba ngala yo sngo ya kini ki ktien ngala shongkop bat ngala yam bat ngala sngosi bones ngi bat ngala sha jing in bat ngala duwai hakmat ublei ka beneng bat ngala ong nga kerpat yame atrai ublei ka beneng ublei uba kraw bat ba iting uba sumar ya ka jutang bat ya ka jing isne bat kita ki ba iet yu bat ki ba sumar ya ki hukum jong u ai ba ka skor jong me kan sha menta bat ba ki khmat jong me ken pet ba men snap ya ki jing dwai u shakri jong me bat ba ki khmat jong me ken pet ba men snap ya ka jing dwai u shakri jong me ya ka banga dwai ha khmat jong me ha ka ne ka por men sngi bat men me na ka benta ki kon Israel ki shakri jong me kom bangala pla ya ki pop ki kon Israel ya ki bangila le pop ya me shisha mangabar ka yeng u kpa jonga ngila le pop ngila sniu e persha ya me bat ngem shem la sumar ya ki hukum limne ya ki an limne ya ki jing bishar ya ki ba mela hukum ha u Moses u shakri jong me unehimaya uyeng nakabenta ka ri ka jong uyeng upan map nakabenta ki pop ki baki kon kita kinong Israel kila le persya yo blay ya ki pop jong ka yeng ukpa jong ula pan map kadai ka por yang iru tang mangin suhun mangin supet naki khamat ki jongi ya kita ki baja sau dong jongi henry kadai ka por hakaba ublay ukot yang i way pi way mangin yeng komune himaya mangin ra hakita ki jing duai ki jongi mangin duai na ka benta ka yeng ki jongi ki ba yeng ki ba sem ki jongi ka emlang ka salang ka jongi ki dong senshar ki jongi mangin duai na ka benta ki ri paki jat ben real pat habang ile kom tangin yo i ublay wang haba pi wat yang pen shem yang pat habang ile jak mat jong ublay dak ka donor ka jong hi baro ublay wang habang ikala ka bamud habang ipan map wangan pen kia ya kari ngiyo i ya kari ka jong i ka badan ha ka jingpang dai tang ublay ubalaban pen kia ya ka dak ta ki jing ya kren ki jongi dak ta ki jing pet ki jongi henry habang ilet ya ki khosiu ki jongi ya ki jing duai dai hangta bangin yo i ya ka jing pen kia ka ba ublay unle tungin sngo tho bakane ka de ka por hakaba ublay u khot yang i way pi way ki kon ki jong ha ka bangin ngin sngo tho ngin wat ya ka khamat ka jong ngin pen red elade ha khamat jong bat bangin duai tungin man that ban duai ban ya sat tungin man that ban yeng ha ka ta ka jing pra ha bangi pet ya ka emlang ka salang yo i ka jing pra kadon ka breach ki babon ki jaka henry ai mamangaban mapingin yeng hakata ka breach ublay ukhot yangi bangin long kita ki repairers of the breach the restorers of the street uday mauba khot yangi patungin mantat bangin yeng hakata ka jing pra bangin penyeng ya kata ka jing care bat bangin kala ka bamut kadang ba ka jing pen kia ka jong ublay kan long hakari ba ka jat ben riu ka jongi tungin shuhon man shiyo i ya ki ki ba ja sau dong jongi en rei tungin sngo tho ya ka ka bangi de ban le
Ai ba iwe pi we nangingin don ya kata ka responsibility. Nginum syuong bakila don kinong ki intercessors kinong ya sad. Kila don kinong duai. Ngim lele. Henry ngas ngo ublay ukwa ban ong syangi. Lara pinang day kita ki benang day ki samla. Nani pila day kita ki rangba. Pila day kita ki ki bila ya chaprang kata ka karta. Ublay ukot yang iwe pi iwe. Kita ki brio ki bila kot da ka kerteng ka jong u. Ngi iwe pi iwe berang ka jaka ngi long kita ki brio. Ki bang ublay ula kot yang i da ka kerteng ka jong u. But ukot yang i ka por. Haka bangin ngau to. Baka ta ka por ka bang ngingi imenta. Ka por. Haka bangin wat ya ka kamat ka jong u. Tang kita kinong ya saat. Tang kita kinong duai ki baka balang kadon henry ngi iwe pi iwe ngi don kamban ngoto baka ni ka responsibility ka jongi haka bangin yeng haka ta ka jengpra bangin yo I ya ka jeng penkia ka jong utrai ka balai pa de ka de yang I haka bangin ngoto baka de ka por jong ka jeng penki thamai ka por jong ka revival ka ba shimet but ka ba kata ka corporate revival hakaba mensim tre habaro haka kitab ka ba ar jong ki chronicle kalinong ka ba henrio kada khot ka ba ar phu pra hadu ka ba lai phu ar ngio ibo Solomon uong haki por ba don kita ki crisis habadon kita ki jing lani ki jing jenjar habadon ki nemsnio lani ki klam la da unu ubreu lani ki breu ha Israel ki duai But ki kerpat hakamat jong utrai. Ublay unyo asngo. Ya kita ki jing duai. Kenang ba ublay un ki hakum kini ki por. Ki bangingi inventaru. Shimet. Ngi day ban duai. But kata ka jing duai ka day ban long. Ki ba im. Ki jing duai ki bangingi im. Ki bangingi duai. Ki day ban long kita ki. Ki ba im. Ki ba long intense. Ki jing duai ki ba shit rahem. Ki jing duai ki bangi shu duai tang ban shu ong bangila de ban duai henry ai bakan don kata ka jing shit rahem hangi habangi duai ki jing duai jong ikinum long kita ki dead prayers henry kin long ki ba ki ba don bor kom ka balang kom ka met ukris ai bangin long kumta ai ba kita ki jing duai ki jongi kin long ki ba shit rahem kin long ki jing duai Kiba ing da ka ding ka jong ublay. Ka jing duai lang. Jong ki brew ki jong ublay. Da ka way ka donut. Da ka way ka jing mud. Kalaban long kita ki jing duai online. Kilaban long ki jing duai ka bangingi duai lang. Kini kin laban pendep. Lani ban pen orlong. Ya kita ki kam ki bakraw. Ngis ngau tu nakasam ka ba prapo ka dekot ka ba kat pra. Hang tu kong ba ka don kam ya ki brew ki bla pen thamai nani kita ki brew ki bla pen km bakin khot ya ublay ka don kam yang I way pi way mangin long kita ki bla long revive ha ka jing ka jongi mangin long kita ki bla pen thamai ngin long kita ki bla pen km ka don kam ya ki brew ki ba but ki ba don ya kata ka bor jong ka ding ka jong blay ka ding ka jong mensim ban duai bat ban yeng ban duai kenang bakan don kata ka jing kala ban duai bat ban pen baha ya ki baro ngimla ban shiyo thia ha ka baken jam mensim ngimla ban shu hun tangkum ni Namar belai kidang don si bon ki brew ki ba don kam ya ka jing duai ka jongi dang don si bon ki brew ki ba don kam ya ka ta ka jing sat ka jongi bar nganget kidang don si bon ki brew ki ba don kam ya ka jing duai namar kata ka daw ka don kam yangi ka don kam ya ka ta ka jing ta no ka jong ublay ya ki mensim ki jongi ngi don kam ban don ya ka ta ka jing ta ka ba thamai ka jong ublay ha ka ba ublay un pen km ya ki mensim ki jongi ublay un pen thamai un revive yangi bakan don kata ka jing tray ka jong ublay ha preng jongi ba da kata ka jing tray ka jong ublay kanum shu sakut tang hang ni henry kan por keleng ki jaka kumno katakan long lada shim lakta ya ki jing ki jongi ngidon kamban terang ngidon kamban wat yo try
Ngi don kam ban ngau tho baki ne ki por ki bangi ngi menta. Ki long ki por ha ka bangi don kam ya kata ka jingki thamai. Ka jong ublay shimet bat kum joru kum kabalang ngi don kam ya ka jing tray ka jong ublay. Ngi don kam ban duai bat ban wat ya ka khamat ka jong ublay. Bat nginum la ban duai effectively lada ki jing jong ka jing duai ka jong ki long ki bayap. Ngi don kam ban long kita ki belong fervent in prayer. Ki belong shirhem ha kita ki jing duai ki jongi. Nginum long kumus asa. Narangi pet ya ka jing ka jong us asa. Ngiyo iba ha ka por ka ba upang. Ukmi tang ya kata ka jing penkia ka ba kenjado. But ignore ya kata ka ba kenja mensim. Nginum long kumta. Nginum long kumta mo. Tung nginum approach ya kini ki por ki bang menta. Tang da kita ki jing sngo jongi. Henry I baki mensim jongi kin KM. Bat bangin duai ya ka jing isnay ka jong ublay. Ngin duai ya ka bor ka jong ublay. Ka ban hiar hangi. Bat ha ka pertay hi baro ka way. Kini ki por ki bangi ngi mentaru. Kini ki por ha ka bangi day ban wat ya ka jing ya da. Ka ba kinja play. Divine protection. Mo ngin wat ya kata ka jing da ka jong blay ngiu ha ka sam ka ba khandai phuway ka lenong ka ba lai hadu ka ba henry hang tu la ya thu shingi ba ha ba ka don kanu ki jing ja ki ba sneu ngiu ba kita ki ba shong ha ki jaka ba ri jong ba khli tam kin yo yai ne ha po kata ka jingka jong ki thap nyang ki jong i u blay udon ha ka ba un tap yangi un ya da yangi un buri yangi ha kita ki thap nyang ki jongo wat ladangi yo kita ki jing sneu ki badon keleng jongi henry ka jing ya da ka jong blay ka long ha ka jing ka jongi nang tadi ka ba san ka dei ka por ha ka bangin yat ha ka jing suk ka jong blay ha ka jing shep tieng angin don ya ka jing suk ha bangi yo kini ki jing ja ki ba ja saw nong jongi tunginum long ki ba shep tieng Henry, baka jing suk ka jong blay kan ri jai ya ki mensim ki jongi ya ki jing mut jing perkhat ki jongi. Haka gospel kat kumu Matthias ka lenong ka ba arpu saw ka dekot ka ba Henry u Jisu wong bang ngimday ban kuslay neng ngimday ban shepting syapang ki baro ki ban ja hashuwa ba u Chris unwan. Haba ka don ka jing pen kenyo ka don ka eryong ne haba ka don ka no ka crisis. U Jisu us ka jingsuk ukwa yangi bangin long jai bangin num kuslay hapdeng kita ki jingja ka jingsuk ka jong ublay kan long kata ka jaka ka ban yarap yangi haka bangin long jai hakum kini ki por nyo dang hakini ki kendiat tayo ka crisis ka baja kumno ba ki breu ki sheptieng ya kata ka jing kerdo jong ki gas but ngiu ha kata ka jing shepting ki babon ki dan wat ki bia trailang ki ong ba ngilali thiet iki renga ban stock iki renga na marbele dalam don gas kum nungin shed ngin tia ki lali thiet iki electric heaters ban shed kadon haba kadon kita ki jingja bon nangi ngilong panic ngile kulmar Henry ngas ngo ublay ukwa ban hikay yangi ho ni don kam ban don ya ka jing start ayu bangin le Henry kam day yangi bangin shu panic bangin shu le kulmar hakum kita ki por baka jing sok ka jong ublay kan ri jai ya ki mensim ki jongi ya ki jing mut jing perkhat ki jongi ka jing sok ka jong ublay ka don kata ka jing ya day ka bajan bat ki jing duai nginum la ban penya klat ya ka jing suk ka jong ublay na ka jing duai ka shiti shakinong Philippi ka lenong ka basaw ka dekot ka bahenrio du bahenyo ka ya thu shingi ba hadian ka jing duai ka jing karpat bat ka jing aingo ha ka jaka jong ka jing kuslay ka jing suk ka bang ngimla ban sngotu lani ka bang ngimla ban shempang ka jing suk ka ban numpen shepting yangi habaki ki basniu ki ja saudong jongi kin ri jai ya ki donwood ya ki minsim ba ya ki jingmut ki jongi lara ka jingsuk kamda ya kita ki donwood ki jongi ya ka jing shepting kan wan ka jing shepting kan rong
Henry ngi de ban rebuke ngi de ban be ya kita ki mensim jong ka jing shepting namar ublay shimla ai hangi ya mensim jong ka jing shepting shimla ai yo I ka shithi ka ba ar Timothy ka lenong ka ba ningkong ka de khat ka ba khnyo hang tu kong namar ublay shimla ai hangi ka mensim ka jing shepting Henry ka jong ka bor bat jong ka jing in bat ka jing le adakar ki jing shepting ken pentelat ya ka jinget ka jongi ken kejetlut baro ya kata ka bor ka bakin jam mensim bat kan walam ya ka jing no mensim lani kan walam ya ka kalaban walam ya ka depression tungin ngin sha baka jing suk ka jong blai kan ri ya ki mensim ki jongi hakaban penkut no ya kani ka kubor ka banga kren hakani ka singi ka kwa ban kentu yangi iwe pi we bangin longkum ki khon ki jong wisakar ki bas ngau tho kiba syampang ya kita ki por bar ki ayom kiba ngau tho ayu bangi dei ban le aingen don ya kita ka discernment haka bangin la ban bishar ya kita ki baca saudong jongi habangi syampang ya kita tungin shushong henry tungin act tungin le ki kon ki jong isakar ki ngau tho ya ka ka baki dei ban le bar ki le ya kata to ai ba mangiru iwe pi we bangin ngau tho ka ka bangi de ban de ko man chupan kan mau biang ya ka ma da ban kren ka por ka bangi ngi em men tangi ngau tho baka jingwan ka jong try kala hajan tungin pen kre ya la de tungin pen kre ya la de na ka benta kata ka singi tungin duai bangin long kita ki blak loy haba kata ka turoi ka sawa ngin long ki blak loy benya shemlang bar ujisu hakita kil o to ai bangin duai kata ka jingki ka bathamai haka jing em ka jongi to ngin duai ngin wat ka khamat ka jong try ngin duai kata ka jing penki thamai haki jing em ki jongi nginum shu hun tang kum ni henrai ngin terang ba ublay on revive ki jing em ki jongi ngin long kita ki brew ki ba dap da mensim jong ublay ki ban le ngin duai ba ublay undaran kat bat ngi unya da yangi bat baka jingsuk ka jong ublay kan ri ya ki mensim kan ri ya ki donut ki jongi ya ki jingmut jang parkhat ki jongi to ai bangin long ki ba petmat to ai bangin long ki ba husiar bat ki ba duai bat bangin kloy banya syam bat utrai amen hakani ka por haswa bangin penkut no tungin pet ya la de hatu ngilong ngau tho ya kita ki por lani habang ngau tho ru hatu ngile ne hatu ngishu hon bangin shu pen hatu ngishu long melen bat ngi ong ba compare ngila up la kat tasnem ya kata ka jingwan ka jong utrai kam lele ngindang yai kata ka jing ka bangin shu pen hon shwa ya la di herenga kwa ban ong shingi ka ne ka singi ai ko mga ong hene ai ba kan ne ka jing ka bangi ngi kanong bangin pen kre ya la di minta bangin kum ba kan ne ka singi kalong ka ba khaddo yangi ha ka bangin tungin yet ya la di hatu ngi ngau tho ya ka ka bangi de ban le bat hatu ngi le ya kata le singi ngau tho henry ngim le ngas ngau ha ka ne ka singi utrai ukwa yangi haka bangin yet yela di ngin wat ya ka khamat ka jong ladang yim shim ladang ila shum melen ladang ila yotia ladang ila shukwa bangin shu ya haka bangin penhon yela di ngaso haka ni kasngi utrai ukwa yangi haka bangin kala ka bamut ngin pai shu ngin wat ya ka khamat ka jong bat ngin duai ba utrai unya rap yangi haka bangin la bangin pen kre yela di tungin shim ngani ka por kendiat haka bangin yet yela di bat ngin wat ya ka khamat ka jong utrai nga invite pastor Dani sini sejrong haka ba in one bat banya lam ngi le si haka ni ka jing duai ini yang lang ni ka por alabashanda mashana utrai la kren singi ka ni ka por
cái jing pen kre ka jongi shimet ngi tem kumlongi pen kre kalong ka jing kasiu thia ingi ne ka por na somonong ba na ka ega ba try ukraini ne ka por kawai ka ba shai kadar bha kalong mang tongin long ki bala pen kre tongin long ki bala pen kre lara bisu thu ne ka por lara try jisu wan man shau na ngi menta impat long gi pen kre kani ka de ka por ka ba biang tam bangin long gi pen kre abayong long man pen kre kamun ngidon ni kata ka jing so scam jong jing pen im ka jing mo jongi hot am de ta ka jing la ka jongi am rei ta ka jing ai e ka jong try ni shania ni nget scam ak e bo try jisu la le nam ta jongi ni shania ang ta to ile pen pha shu try ni ka por palada bisu thu gidon ki e ak jing ka jong phi ba phim pat khoi bo try pla ka ni ka por pan map no ka tin jong blei ka ong ba ulong kloi la dangi pla gi pop jongi un map e gi pop jongi un sat gi pop gi jongi la da phiro souling as ngo pisa ka jing em ka jong phi so ko ba phim pat poi shano ka ni ka long ka por ai ti lot chu try om na ka jing la ka jongi na ka jing shania ka jongi rabang imi na ka jaka in kut jumot pangin em ka jing em ba pen so bhai try ji sungi wan khmat jume na ka por ko try ji sungi wan ngi so thu try ble jong try ngilong tang ki bre ko try ble jong try man ka klemat ko try ble jong try man lang sinjam ya ko jongi ka try ka jingele suda ka try a ble jong try ble jong try ngi wan hagane ka klemat ne ka por ko tang yo snow e ka kupor ko try jong ka jing pen kre ka try ka kupor jong ka jing kan tu yangi bangin long gi ba pen kre ka try mangim tip ka jing wan jame kan long lano ko try ble jong try hagano klemat kumno ngi long ko try hagaba kum ka ta ka por ko try ko man wan man sha ngi ko try ngi long kumno ko try nak ta raw ngi wan khamat jome ko try ni pandem la de khamat jome ko try shisha try ble ngim la try da bor ko jongi ko try ki so tho try ablai ki jing par shang jongi baro try ki long tang ki jing par shang ko try amroi ngi dwai ya ka jingai e ki jome ngi dwai ya ka bor ko jome ngi dwai ki jing pan chat bor ko jome ka jim ko jongi ko try ta ka bangi nget scam ko try ablai jonga try ya ka ko mela le ka jim ko jongi ko try ablai jonga try mela le pura mela le ko try totally ko try completed ko try ya ke ko mala le ko try able jong try pa ka ni ka por ni klimat ko try ni shim ko try ya ka ta able jong try ya ke ko try ko me ong ko try lo ko ding pna la pan dep ko try shisha la pan dep ko try ya ke ko try ko ba ni day ko try ban yo ya ka ta ka jingem bam chukot la pan dep ko try bat ngi pdiang ni ka por ko try ya ka ta able jong try ngi wan khmat jome ko try able don peng jongi ko try able jong try hirang struggle ko try able jong try bagi jing mlien bas neu ko try hagani ka sngi hagani klimat ko try dwai ko try na ka bor ngi ko try mangila ban break gi ni evil habits ko try ki bad habits na ka jim jongi try banginum sha ka jing pen rem ko try able jong try anda me wan sha ngi ko try men shaming ko try able jong try ki balong try ki balong ki ba pen kre ko try able jong try ai hogi rupang in long gi ba start ko try mangin so tho gi ya gi por ka jing wan ka jong me ka try mangin so tho try ble jong try ha ka no ka level ngi don ko try ha ka jing a day but me ka try ai ko try mangin so tho ko try ha ka no ko try a ble jong try ko condition ngi long ko try a ble jong try la ngi long ko try ble jong try ki ba blem ko try la ngi long ko try ki ba shit ram but me la ngi long gi ba kriat but me ka try pen i ngi ka try ble jong try bangin shim ka try ek sin jam ki day ko try ab le jong try ji sungi dwai ni ka por ko try ko mamla krani ka try ab le jong try shisha ka try amda ka jingla jungi baro try
Ngi ai ti lut cheme ka try. Ngi surrender everything to you able jong try. Ngi ai ti lut hame ka try able jong try. Haga jing panchat bor ko jome ka try. Haga bor mun sim khut jome ka try. Ngi shania alut ko try tli ko try. Nam la mdei ka jing la ka jong ka try. Mdei ka jing la ka jong me ka try. Ka jing pen kre ka jome yang ka try able jong try. Mon me ong ka try. Haba ngi wan jan jome ka try. Men wan jan jong ka try able jong try. Me ong try Jesu ma menum ino ngi ka try. Hadu ba khut jong ka perthai ka try. Menum ino try. Da lele ka try. Mentar try menum ino ngi ka try. Ngi pai sheme ka try. Ngi kala ka mut ka try able jong try. Ladang ila pen sosi ame ka try, ladang ila pen mong ka try, wat iki ki parlok jungi, ki bayang masam jungi, ki bayi beton jungi ngi pan map hani ka por ka try ble jong try. Try ble jong try, ladang ila bu nut ka try, nu ka try ngi pan map hani ka por ka try. Ngim kwa mangin syam, bangim men syam ngi ka try, hakata ka klimat ka try, ka bangin dang don ya ka jing bom map ngi ka try, ngi pan map na me ka try. Map ngi ka try ni ka por ka try. Try able wat syak ka try ngin don ngin somelen ka try hagita ki jing ki pop ka jongi hagi jing pamla ka jongi ka try mrei ka try able jong try pen kendo ingi ka try kene ka por ka try ko mamela kreni kene ka khubor ka jing pen kre ka khubor jong ka jing start ka jong me haga jing jongi ka try ngi sha score ka try but ngi shem ka try igita ki sinjam ki badai ka try haga ne ka por ka try try yarap ingi UAP way ka try able jong try ho ta ka bor jong inam la try mrei ka try ni pai sheme ka try ni tip ka try able jong try habang imi nang ni ka jaga ka try able jong try ni mi ka try able jong try ki balong ka try ki balak pen kre ka try able jong try ni long ka try able jong try ki balong ka try ki ba mela kren ni ka try but ni sha score me ka try ha ni klimat ka try able jong try ni long ka try kum ki to ki ba bet ka try able jong try ndoi ka try ki ba start ka try ki ba snap ki ba le ka ting ka jong me try ngi ai ngu me ka try takam takam ni ka sngi ai ngu num ya me ka try nam tak ka khubor ko me ai ngi ka try but ngi ai ngu me ka try ngi don ka jing palat but ngi don ka try ya kata ble jong try ka jing so scam ka jing penim ka jong me ha ka jing em jongi ha ka ne klemat ka try ngi ne scam ka try ba ka nu klemat me wan man sha ngi ka try ngi long ki ba lakloi ka try am da ka jing la ka jongi re do man sim jong me ka try ka jing pala man sim jong me ka try able ngi ai ka burom sheme ka try ai ngu ime ka try nam ta gini ki ke baro mam la le ka jim jongi try bangi mi na ka jaga ki khon ki jome try pla ngi ka jing ku jome ai ka jing it ba jome ublei ku pa jing it ba ka ba na bom jukut shabam jukut ka ba la it yengi ai kan don kat ban ngi ka try ai ka jing ai jome try jisu ka jing ai ka ba dap piang ko try ka ba ka try ka ba ngi dang long ki ba yap ki ba long ki nong pop melapen im ai ngi ka try able da ka jing ai ka jong me ka try ka jing pen chat bor me men sim ko ka jing pen kendo jo me men sim ko ka jing pen shngan ki jo me men sim ko kan long bat ngi ka try ki khun ki jo me ka try mangi ka try ki ba dan ngi ka jaka ka try hoi ba kiri khoi ka dang so dong sat lak ka perthei ba hing ma sam bi ba thon jingi baro ki ba khot kar par ka teng jo me jisu na do man ta ba bam bam jukut ro amen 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 hallelujah nginong we are lie hallelujah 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 amen.